Kine ki dei ki syntiew kiba itynnad shisha. Te mynta ka sngi nga leit na Jingitynnad ïa ki syntiew. Mynta ka sngi nga leit nangne na Umsning sha Bhoirymbong, nga leit bad paralok jong nga. Bad nga ïohi ki syntiew kiba itynnad suda, te nga shoot video kine ki farm, kine ki plant syntiew kine, lada phi kwah ban thied ngan ïathuh ïa ki jaka jong ki, kine ki dei ha Bhoirymbong, ha kine EN Nursery, katu nga ïohsngew ka kyrteng jong ka. Mano tip syntiew ïa u ne, ngam tip kyrteng ruh ne syntiew. Syntiew te ba itynnad shisha. Te lada phi kwah phi lah ban call ïa nga ruh bad hangne ha Shillong ruh don hi ha, u don hangne ha Shillong ruh u dei ha. Hangtei ha Mawpat phi lah ban contact na i Sasa Marbella ne Grazi. Phi lah ban contact na i ruh lada phi kwah ïa une u syntiew. U best shisha, nga ruh nga itynnad shisha ïa une u syntiew. Te nga shoot video khnang ba phi ki paralok ki parajor kiba peit ïa ka channel jong nga, ïoh lehse phi kwah ïa ki syntiew kiba itynnad, kiba skuin shisha, phi lah ban peit ne ruh kane ka jingitynnad ki syntiew. Te lada phi kwah ba kine ki syntiew kin Hangne lai phew jai lai phew rukom phi lah ban ïoh syntiew, phi lah ban wan peit shane sha Bhoirymbong Nursery ka don hangne Bhoirymbong. Phi lah ban wan peit kine ki syntiew kiba itynnad suda. Hangne lai phew jai lai phew rukom phi lah ban ïoh syntiew, phi lah ban wan peit shane sha Ki syntiew kiba lai phew jai lai phew rukom ki don hangne, ngam tip kyrteng kine syntiew ki dei kyrteng kumno kine syntiew. Peit ne ka jingitynnad jong kine syntiew. Peit kane ka jingitynnad jong kine syntiew. Tang ba ym don light ruh mynta. Ki syntiew kiba lai phew jai lai phew rukom ki don hangne, ngam tip kyrteng kine syntiew ki dei kyrteng kumno kine syntiew. Wow. Peit ne ka jingitynnad jong kine syntiew. Lada phi tip kyrteng, sngewbha comment ïa nga hapoh YouTube channel jong nga. Ka YouTube channel jong nga dei ka Gang Boy. Nga tang ngam tip kyrteng namar ngam ju thung syntiew ruh ha ïing ruh. Ngam ju tip kyrteng ruh syntiew. Kyrteng ha ïing ruh. Ngan sa shoot tang video peit hi ma phi ka syntiew ïa sa ïathuh kyrteng ïa nga. Sa comment thar thar. Syntiew ïa u phi kwah. Syntiew ruh ha ïing ruh. What is that? Tip kyrteng ruh syntiew. Wow, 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 wow. Ngan sa shoot tang video peit hi ma phi. Syntiew ïa sa ïathuh kyrteng ïa nga. Lada phi kwah phi lah ban contact ïa nga, phi lah ban comment ïa nga. What is that? Phi lah ban share ïa ki channel jong nga sha kiwei pat ki briew ruh kin ïoh sa ki kwah syntiew. Ne dei paralok jong nga ba wan ta ka sngi bad nga. Hello. I wan hapoh EK Nursery. I wan peit ïa kita ki syntiew. Hai. Ki dei malik sha te, ki dei malik ba dei ki owner hangne. Hello. I wan hapoh EK. To, khublei shibun. Phi lah ban share ban subscribe ïa kane ka channel jong nga mo, please, sngewbha. Ki dei malik sha te, ki dei malik ba dei ki owner hangne.